Uba Ronnie Lingdo, uba lawan semran lang yu kyrtong ke Meliam konstituensi, ula thiar ting ya ka kyrtong ke VPP, ke kong Aibandaplin Lingdo nang lait da kebong, ba ke kong Aibandaplin kala thok la syukor ipat ba, ban ong bakal adep ban puli ya ke theology, handai kat kum ke affidavit ke balak pau hakapor baka yele ke election MLA, lalap baka dang dep tang ya ke class 12. Ong baka jingdawa ke VPP ya ke artikel laispa nyopuwi, kalong ke jingkwa ban pan ya ke ying ba anda la yo yaka ki thang penban ba ki ba kim dei ban sha yalam bakla namar baka khrnit ke ban riu ke dei ke bayada ya ka khndo ka siam theology redang ilap ka affidavit jami she's only 12 pass from Laban Presbyterian High Secondary School. Tapi dan iu kat ban ong halor kani ka politics ka bawan ra ba kijingkran nyam ba pen song nong rem mele jong ne pen sri mele jong kan ya pera iu ka BJP but kan ya ka seng ka ba exploit the religious sentiment jong kibriya dilarang ikno iu BJP bo penokam kan yam te ngasno kan ka parti sa kana panco warni so kumno nomor datang magigi naru ngala ban ong te na iye ya kecet benri ka kam jong apa kalau mar khongpong menta phimut ban pendu no ya ka rukom sensyar ka bobu long shwa man shwa ladam don 371 haban panchayat dimdon dorbar himam don dorbar rai don dorbar sinong shu pije benri an shwa nuksa lada mut ban pendrung kerteng tevot abdan kam ke nusi norong basno teladam dan surong basno temut ke jengrung kerteng la ala ban pendrung kat rumah dai dengan so lada nadu snem siaja kena spasan fuar hadu mentah nyu puar nyu pulai snem tam six schedule kala ya dayeng belain pentelang dengan so kerpat ipai ba jo keri khasi jengke ba dai ban ai ka jingkershan ya ka seng kongres ka kumbala ongi candidate jemi ban kiralang da sayomot banginang pan khlanya gene ka an ban pej ba kano ko bangiyo ka jingyada ne ka numdan su ka jingyada dai lembaki ai basungsi dan ilawat ka affidavit ilap ba kong Aibandaplin ila mislead ya kipai ba da bai ong ba ngala puli theology re ka affidavit bang ilap affidavit jong si only class 12 passed te kumot hadu kata ila ban exploit the religious sentiment ki brio aka affidavit be file por bile MLA election she's only 12 passed there's nowhere mundan hauno bo padi baila puli theology te kan ne padi issue ba lada ila not ban thok ipai ba choban job nam tuition na job ile yu mo the sakaway pat nga pa man ong ba nga try pili ka statement jong president jong ka VPP ba wong ba lada ka VPP ko na ka bor ngin dawai ka 371 te ngamla ba suthu along kum tu upre ba ong wa te ka yer ka ban rayo kan thangno ha te nga so ka ba mansaw kani kerpat ipa iba jo kari khasi ba ndai ban bi ko mini di party kan ma de ka seng congress ka ba ka 6 schedule ba lada ngidang sngan hadu menta khando ka syap kriti ka dostur ka samsar khadar ba ubu long shwa man shwa ba ka jingte la kami khi pateng jo ki bai ka dai ba ka jing i jinga jo kino yalam seng congress pa na ka 6 schedule an shwa nuk sa ye thi mo VPP ka wa 371 an shwa ye thi wi nuk sa bare lada ka khamlong kongsan ka 6 schedule ka 371 na try ni tepai ba bai ka Jammu and Kashmir manta la polong union territory ba la phia kilai banta Jammu region Kashmir region Ladakh region na try ni la yosno ni la tips from Sonam Wangchuk bodai engineer by profession la ni udai engineer manta la yaki bandawa 6 schedule ya ka Ladakh region nada ka khamna ka 371 ya ka 6 schedule na try la pan ka 371 dengan cuai nuk saya pi baka 371 kami ada kamte la kami khi pateng jong ki ge bre mana pi nuk sai baret na thai bona padeng jong pi la poi demapur kadai ka banta jong ka nagalan the phile ang to pim so so ka de ga sinong naga tengang so ka 6 schedule kadai ka an ka ba kham byang manyada ngi ki rai jai ban re pak pi ong ka khndo ka syap kriti ka dostor ka khai ka pateng ka sanchar jong ki na mo ka rukom sanchar ka babu pilong shwa man shwa